girish bakui tangin dawai nagabinda kindiu nam hinyuta nagabinda gikam gijam duairu nagabinda redalin giri karkongor ba induk kasu kasai duairu nagabinda skemborlang nombak ba inia gajingkoi jingkia duairu nagabinda iba pinhun dingdo ba inia gajingkoi jingkia duai nagabinda Rolex karkongor ba inia koi Chloe gajingkoi jingkia itia hospital hakax namarka accident duaina benda Gilbert Star Jerwa Benio Kajinkoy Jinkia duaina benda Lakamti Wadakar Benio Chloe Kajinkoy Jinkia Spotlight what's up? Kohiman kopara tongin sangu yaw jisu bat ginang manra yakijing tumu ba per ka jongi baga bor jisu kanang tray kam halo jongi lemba kaneka kinya ka kriyam ba kui ha kerteng uppa baru kon baru men sim ba kuit ka jinga e jongo trai jongi u jisu Christ bat ka jingi jongo blai lembar ke jingya sulak jongo men siam bakuit kindon rengka bet pi baram ko himen ko para tongin sangesh por ban panmap naga binda kilait jongi baro nginang yesno naka kitab Amos nongya tolepa pakran hangi shapang ka jingya pai ia ka ri Israel bat ka jingmi baro namar ka tagadao ka jingjinjar haba ngidon kano ka daw jonga pop khala banyalam yangi sha ka jingya pai bad ka jing sosi bad ka jing kolmar tengide ban imjingai na ka pop kramba ngindup yo ya ka jingya tli bad ka jing suk mensia tongin sangesh por ban panmap naga binda gilai jongi baro Kodrai jisu map yangi side code yangi na baharo ki pop ki bangilale nga plam how blay badon bhor barra bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ki jingle palat jonga da ki jingle palat jonga da ki jingle palat bakra e jonga namar kata nakarpadi ka Maria bakui kabayaisa ka teisoti ya ki angel wat kiri koi baria pi ko himen ko para banduwai na gabinda jonga
how try ublay jungi. Ublay badon bor baro nisane yangi. Barandala map iki pop jungi. Unyalam yangi shaga jingi bam jukut. Try can rako blay yangi. Try can rako blay yangi. To ngin nia duwai ni duwai na gabinda baro ke jing dumu kam da me ngi duwai na gabinda ka Bible convention ha ka ne ka thayo ben wan kat lai tarik duwai ro na gabinda ke inner healing retreat ka ben sustang kat kinda yar por puwe but kam da me ngi duwai ro na gabinda brother Francis ben sawan ben yalam ingi ha kini ki retreat ubadon ka sap banginang duwai na gabinda ka ta ka jing dumu baro Iduairu nagabinda baro ki bapangi bashitam ki batia ki hospital prepare paga borjis nan trai kam halo jangi lemba ka ne ka kinia ka kriam bakoi Iduairu nagabinda hilari solampia barake ka sungi kamin baga bor jungu jisu ka nang trai kam halo janga Koblay me uba lemba ka jinga e janga jingting kun melamon yangi banlong ki kun janga jing shai to ai ngi karpan banginom sha telep haga jingdum janga jimbakala henre ba en pau hangi sa barabor haga jingshai pernai janga jingshisha dau trai jangi jesu kristu kun jamme uba imbat sensha rengkat badme haga jingelang kawe jang min siem bakoid uble junam la junam Kajing pulena ka kitab Amos na tholupa. Hakito kisngi Amazia ulung do ka Bethel ulapakten se u Jeroboam usim Israel uong. Amos lap kala persya ya phi hapo hima Israel. Kane kari kam la sha shu iktin ju ubaro. Nabaw Amos la ongkumne. Jeroboam usayab da kawai lam bar Israel salet Shomrau jangai nalagari. Teo Amazia la ong Amos gono thulupa. Khile no khipher no shari juda. Sakamai kaji hangtai basa thulupa hangtai. Henre Bethel tewat ya thulupa shu. Namba kane kade kajaka kentang jong usim kalong kaying blay jong hima. Amos sang tau la juba bi Amazia ngamde unong thulupa lemne ukun jong unong ya thulupa. Dreng adik tang unong ablang brot bat unong sumare kiding sok dembur bat utrai ulah khodenga nakaba ablang brot bat utrai ulah ohanga khilet ya thulupa hai kipat Israel jonga. Namar kata to syashkor menta ya khatin utrai piong. Waya to thulupa persya yu Israel. Wajala persya ya kayeng Isak. Namar kata utrai ongkumne. Katanga jong pi kan salong kanuti hapo isnong. Bat kun senrang bat ki kun kente jong pi kin sayap da kawai lam. Bat kari jong pi en sapia nyut da usai theo. Ma pi hi pin sayap hakari bom kuj. Baru Israel usalit syong merau da shisha jengai nala kari la jong. Kaketien jong utrai. Isamu yau le. Sampai kendai, nomor nomor kendai puwe.
ngin roi antifon basal idikot nyel hadu khat a antifon basal kot nyel hadu khat a me kupa ko try ka benem ka khandau namba milabure ek na kibastat ber kibasian haleluya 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 Utray undon dreng khat bat pim ka jimpuli na ka gospel ba kuit khat kum Matthews Haba ulakiu hakaling ujisu lalesh shilian gaduriau padulalesh shalak ashnong bad hakami kilawanra ha u yau bapang yap shiliang ubatia ha kapalong bad haba ujisu layo I ya ka jinge jangki ula ong ha u bapang yap shiliang tusnosh nine kokon tomap igi pop jumpy te hakami kattu katningot ki start ain kila ong halade uni ubriu ukran ben blay henry jesu ba utip ya ki jimpar kha junki ula ong bale pia parkhat sniu hagidonu jumpy namar kano kaba kam jem banong tomap igi pop jumpy ne banong ki joyt barto yait henry bapin dup tip ba ukun ubriu don gabor haka perteben ma pop nangda ula ong ha ubapang yap shiliang yang joyt ra yala ka jingtia bat ki let shaying utau briu le yang padula let shalaying habaki briu kila yo I yakata kila snoping bat kila ya ro ya uble ba ula ai kat kanika bor haki briu
ka gospel jong utrai ko himen ko para ba ir hautrai Jesus Christ ka pop ka jing sarong ka jing kwan yalade ka pen khalad ya ka jing yatli jongi badu balai born jait ki pop ka pindu jait yangi kumbang yosno naka kitab Amos nangya tolepa kadao bale kari Israel kala klat arliang Judah bad Israel bad lembak kajingalang jongu Jeroboam kari Israel kelastang ban mane ya uble da kawai pat kakalum Betel knamba ki brio baro kinom kin maushu uble ban le Jerusalem namar ka jingkwan yalade namar ka jing sarong namar ka jim betar namar ka jing isi namar ka jingkwa ban pinjot ya kiwai khala urlong kumne ki Israel ki lastang ban mane artili ki lum namar ka pop ka senshare ka donut haba ka pop ka lastang ban senshare ka donut janghi kim shimla donshu ya ka mensiem ban yatli kane ka jinglong khala banjia hakinga sem jongi haka imlang salang jongi haka balang habang ni don ka pop kaba pelong yangi ben klet ya ga jingi duble ngin stang ban kalalong ki bru batalot ni pinjen char yalade ningkong nang dang ni stang ban pinjen char yakiwe ni khanglat ya ka jimmane bashisha na ka jingim jongi kumpa ujara baum ulale ula khanglat ya ki ju ban mani ya uble bashisha haulum bashisha balong kasor Jerusalem bad kalajia ayu shipot ligi jait Israel kila jot tiaw namar kane ka jingle jongu Jeroboam ki pait Israel kila jot tiaw namar ka pop kala senshar ka donu jongi ka pop kalastang ban senshar ka jingem jongi jimbitar kalastang ban senshar ya ka mensiem jongi don ki inga sem gila jot tiaw namar ka jimbitar lese ulog udom ya katanga ka dom ya ulog ki kun ki dom ya kimi ki pa bad ki bahinga sem ki dom ya ki parakur hakene ka dor ka inga sem ka jot bad kaktino pala ka hikai yangi lada manok ne kino ki brio basinsha da kum ka ne ka jinglong kata ka ying kata ka jait benriu kanum imslem kumbajia ha ka jingim jong shippo jaiti Israel then you don't come ban sautu bale ngi tolot bale ngi don jinge per jimbot but ngi don kam ban pin kuit koloi kane bar kalastang namar ka jingya per jingmod dau Jeroboam bad Rehobam ukun jongu siam Solomon but they nadu kata ka por ka Israel kala jot kalami bun ki jingol mar mindagas ngi news ngo ba saungut ki brio la wan yalam yawe u brio ba yapshilia ka jingkwa jongkini ki saungut kilong uni u brio udeben yang joy udeben yo jingkoi jingkia but udeben yo bor ha kamet but ka jingkwa jongu Jesu kalong uni u brio udeben yo jimmap yekipo ka daw bale ka medjongu kalapra ka daw bale ka medjongu kalatalot ka daw bale ka kiti ki ja jongu kam trekam kalong namar udon hapadengi pop namar udon hapadengi jingtolot agamensiam namar ula pindukut yaga jingade jongu badu palai haba ngi pinsange yaga jingade jongi badu palai haba kadon ga jingtut haka jingade jongi badu palai bat ka jingmane kan stang ban par shaka met ka par jongi
but kastang ban pintolot ya kamet kapar jongi, but kastang ban pintolot ya kamen siem jongi, but kastang ban pinsange ya ka jingtoid ya ka jinga halor kamet kapar jongi. Lada ka pop jongi ka pinsange ya ka jingtoid ya ka jinga jongo balai halo jongi ngin kerlalong ki brio ki bapang. Kastang ban pentolot kekti kijat ka met kapat ka perkat ka perdain. Ngila ban yoi bon ki brio ki pang. Lese don haki inga sem jongi ro ki brio ki bapang ki ba shitom. Ba don bon ki brio wan hadin ba ki pang ki shitom kimju perkat ban penbed ya ka jingim men siam jonki. Don bon ki brio ki lenga bat ki linyar ha ka ba rai ban im ha padeng ki pop. Kilinyar hakamato ble kotrai rap henre utrai usange banyarap namarba kimdon ka jingkwa ban ino ya ka jingim jonga pop kimdon ka jingkwa ban kela kabamot na ka jinglong kabamaki im lese ha kaba im ha ka pop kidang pinbun shushu ya ka pop namar ka jingale jonki banyo jingko jingkia nagabinda kane kitur na uwe ubriu sha uwe pat ne na kawe ka jingmane sha kawe pat ka jingmane uble kaba pelong yangi ban kit ya ka jingkit kaba kia penban ha ka jingem joki kane kade ka jinglong jambon mut ki briu kalam sautu ya ka jingi duble ki wad ya ka jingit perte ka jingit perte ka kangalat bon mut ki brio banya mad ya ka jinga ka jingar ku ka bor jungo balai kane kalong ka jimma jonga perte lese don bon ki brio ki kli wat hadin bangi duai si duai slem baleng im yo jingko jingkia baleng im lai loit na kane ka jinglong ka daw kalong ngimpat pinyasuk badu balai kumba ngideben pinyasuk ngimpat pinyasuk bad ka jingid ublay pinban idang id ya ka parte don bon gibrio wat hadin ka jimpang jingshitomru kim trekin diatru ban kala ka bamot na ki pop junkie lese don bon gibrio ki buteng ban kala ka bamot haba ki tip kadena mar ka jingim ka bamaki im ki yai lempa ka ne ka jinglong kim tre lese hakinga sem Kayinga sem habadon jingkol ma kim don kata kamen siam banya suk badu balai ko himen ko para minda lemba baro artili gini ki jimpule ka sur balai kawan shangi bangi don kam ban kam kain koridor ye ki jingid badu jisu bad ka jimpen ba ye kamen siam jangi banya ka jimbun kam ban perkat kumno ngilaban pinkoi kio jingkoi jingkira kamet ka jingkoi jingkia met ka board ya ki brio badon ka mensiam banya de bado balai pen suk bado balai tongin duai na kabinda ka ne ka jingaye ha ka ne ki yukrish bakoi jisu ba id karko kardo yangi pen sle yangi da ka jingir jame pen kantang ya ka donut ka mensiam jangi bangin dup yo ka jing sautu bad ka jing start banya suk bad me kloi kanamba ka met ka pa jangi kan kongu ya ka jing tuit jinga na ka krum jame enya ro ya utrai Jesus Christ tongin iang tongin pla ya ka jinge ka jongi nganget au play upa badon bor baro nong to ka ning ba ka kendo but how Jesus Christ kun pa marway jongu utrai jongi yau bala puna men sem bakoi yau bala kana ka Maria te soti bala shale ben po Pontius Pilatus la sana arpna yavu la yap la tep yavu bala kiyasha ki bayap kaga sni ka balai la mi pat ne ki bayap bala kiyo shabani ushang shakamon ublay upa badon bhor baro nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap ngang eid how men sem bakoi ha ka balang Catholic bakoi Haga jingya silok kiri koi, haga jimap yagi pop, haga jimmi pat ka do, daga jingim bam chikut. Amen. Lai spa and rip.
Toya duai ko himen ko param ba ka jingknia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hun hau blay upa ba dan por ba ro. Try playing a chicken ki jumpi. Lang ta ka jinga ro ka buram ka teng ka jumu. Ka jimun toing I ba palang ka jumu ba ro ka wai. Ko blay may uba pintre kam da ka jingspoon ya ka bor jang jimaya jamme. To ai ngi karpar ba ka jing shakri jangi ya me kalong ka bayai de bat kini ki jingai bakenta. Da ukres utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bat phim. To kentiu ya la ki donut. Tongin ia aingu ya utrai ublay jangim. Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadaiti jangi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu ya me kok enrat koppa ba koit koblay badan bor bat bam jikut. Namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi pinban ka jings ngongo jangi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jangi kim pinyar eye ya ka jingkrao jame henre ki arab yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumda rengat bat ki kinhon ruai jangi angel ngiro yame bat ngi penbana daga jingkamen. Para tangina mantra ya ke jingit ki bakia jongi shau jisu rengkat bat uppo bat kawain baka bohor men siam bakoit nampen dimai yangi nampen kala yangi nampen kandang yangi dashisha melongo bakoit kotrai katame jong ka jingkoit barom Namar katang ikarpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umensiyam jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kammet barkasnam jangutrai jangi u Jesus Christ hakapor bala dino yavu badala ka mons ngba ulapediang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu bada kabaingu ya me ulakdia ya wu badula ai halage senran u ong toshim bato bam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabainaiti naga benda jumpi Haga ju keru kamendala la bam ulashim yaka kuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halake senran u om to shim barto di nakane pi barro namar kane kalonga kuri jangas nam janga janga jitang batimai bad bam chikut ya kabayan penmi naga benda jampi bad naga benda ki babon
nagabinda ka jimap yaki pop tole yakane ban kan mau yangam kos nam bakardor jango Chris ta pen kuit yangi pen kuit yakamen siem hadim pen kuit pen kia yaki bapang gibashitam padiada yangi nahu bamen Kajimaya jangka jinge Sin bangi bang yu de uku bangi dina kane kakuri ngipen bena kajing yap jong me kotrai tat hadu menwan namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bar ka jimmi pa jangu ngi tarwa hamego traya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar melanyu yangi ke ba bit ban yang hakama jamme bar ban shakri yame da ka bas nge verit ngi kar pad yame bangi ke ba yo benda ha ka met bar ka snam o kris ngilong ke ba la penyat le ka we da umen siem ba kuit takan mau ka traya ka balang jamme kabala priyang ha satala ka parthe but the penjana yaka ha ka jingit renkat bado Francis upaba ko jangi wilbert marve no bishop jangi but baro ki lingdo but ki rinium takan mau lemro yaki himmen ki para shinrang but kinde kibala yutia daka ba karmen yaga jimmi pad but ya baro kibala kalat no ha ka jingis ne jamme top diang yaki shaga jingshai ka kama jamme to isane yangi baro ngi karpad yame Barengkat bat kamaria teiso di bakoit ka kami jango belai. U jasu bakodo korem janga ki apostol bakoit. U Elizabeth janga Portugal bakoit. France disease bakoit bat baro ki rikoit ki bela pensaba yame pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo ben talem haga jingim bam jekut. But bangin yaro but pendon boram yame da ukur jame u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallah hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawe jungamen seyem bakoit barro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. Kohimen ko para tungin duwai nagabinda paro ki jingtumu kamdame nagabinda ka Bible Convention junguni ubenai but kum juro ki inner healing retreat but baro ki program ka pagin supinyai tangne kum juro nagabinda ka jingduwai pin koit hagani ka sngi pale kopa jungim ba habening kalonga bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame ha kendo kum ba habening to ayang iminda ka jimbam jungi ka bahala ka sngi patamap yangi krangkhan jungi kumbangi rungi map yaga beles new yangi badwa delam yangi shanga jimpen shoy henrai tapalait yangi naga basiniyo tapalait yangi ngi karpat kotrai naga jing siniyo barro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign hagis ngi jungi kramba daga jingarap ka jingis ne jamme ngi light baro bo naga pop bangin yo jingeda naga jing jin jar barro kadbangi dang up kamelendi yaga jingarmen bakoi But ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe diki pop jangi Henry aga jinge janga balang jamme but haga jingspun jamme toy hakaya ka jingsuk but ka jinget le ka we katkum ga mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom amen ka jingsuk utrai kandon bada bo renkad but pim dap daga jingi do Christ tangin yaingu markan Glory
Hakumi ukun lambro chung ubale. Hakumi bakit na ka pop jung ka partay. Sukito ke bala korsha ka jingkawai jung ukun lambrot. Ablego pa, ablego kun, ablego men sim bakuit, is no ngo yame ngero, yame ngimane yame. Ipindon buram yame, namar ka jingwan jame hapoka donur ka men siyam jangi. Ben gandang yangi, beng lut nangi, ya barro ki jinglong janga pop.
Nabara ka jing tingit janga pop. Ko Jesu pen koin par ya ka dolo jangi men sem jangi. Ya ka met ka par jangi ya ki inga sem jangi. Lemba ka ne ka Eucharist pa koit ka mamangi ngi shimmenda. Bar ka jimpidiang ya me ha ka communion men sem bar ka communion ba koi. Ko Jesu kner la ka te jame halo jangi vai pai vai menda. Halo ki inga sem jangi. Halo ki jingdon jingem jangi. Halo ki jingdo mo baro ka bangi bu ha kama jame. Jesu ai boring in Jesu pen kalain in Jesu pen koi pen kia yang ida ka bor jame Jesu pen kalain ya ka met ka par namar ngit talot ha ka met ka par jangi ha ka ti ka jat jangi ha ka pen siem jangi ha ka jimbo jimbar ka jangi pen wandor yang in Jesu pen randi ya ka jingim jangi pen randi ya ka jingang no jangi ya ka jingdo jangi bara ai boring in ko Jesu ai boring in ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Kodrai Jesus shemdi pura yang iben goi ding iben galai ni aga jingim jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Tong in nia duai To angai ba kanega jinkinia ba kinja ble kabangila terwa but na kaba ngila bam kanai jingim yangi kotrai ngi karpad knamba kabala tesong yangi but me ha ka jingir bam jikut ngila ban se ki so kibanne shijunam da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon reng khad bet pim ble badon bor baron karkoyapi uppa Barukun, barumen si imbakuit. Ya lesuk ban penbana ya ka kubor bha jangotrai daga jingim ka jompi. Yesumu Yahweh. Laispa katinda. Gaburam haupa berkuno mensim bukut. Kodun bukita menjong Jesu. Kutlam menjong Maria. Akhirnya kupa berkuno mensim. Enjero yotra Jesu Christ.